Daka jing angnut banang pelong susu ialah ka shnong ka thau ka bakhut ka basuba bat ka balant na ki jing jele ju ki jakhlia bat kham tam e daka jing sotu shai baka jingkhuid jingsuba kala banwan ra ru om tang ya ka jing itnat kami mariang henre ka airu ya ka kot ka khya ka badon kam e na kamanta ki paidbah nong shnong halor kani ka nongrem ki nong shnong ki nyotli ki dong jong ka shnong Saiden manta ka sngi ki lami paidbah ban pukhut yala ki dong lemba ka jing trelang ru daki bor ka dor bar shnong la sakhiru hakani ka sngi ya ka jingmi paidbah nadu kilong kmi kilong khpa ki khun samla kan thei ba shenrang lembat ki hebrin ki balai shi menta da ka mensim ka barhem ban pukhut yala ki dong da ka baprat ya ki nyut ki nyer ban lumi ki tiar plastik badru ban weng ya ki we ki jakhlia ki bala ban pusniudur ya ka jing itnat jong ka shnong lalam kemaru akan ka sngi do ba iki lapang kumurang ba shnong lembat kirang ba dong jong kite ki nyutli ki dong ki balai lam nakmat daga jing sampang ban pynneh pynsah ya ka jingkhuid jingsuba jong ka shnong nakaliang uba lapang ula pentip ru bawatla nakaliang ka shnong lengba ki senglong kmi ki juwe shimenta ka ban pukhut ya ka shnong manla ka sngi sajan jong ka tayo henrei ki paidbah nong shnong daga mensim jong ka jikit kli ya ka khut ke suba ki laimi paidbah ban pukhut ialah ki dong menta ka sngi ulai turu bakalong ka baso sarong nak banta ka shnong Saiden namar kalayo ya ka jing itu ka bakarpang lengba ki bor penyat jong ka ribo district hakabala itu ya ka shnong kum kata ka model village kumta kalong ka barong kam e ban pen ya kum ka nuksa ka babha kalyang ka jinglong khut long suba bat ka bapen itanat susu ya ka shnong hi borok ka wei la kalyang juga do bas ka dan yang ma ka e ka ba don mu kalong ba ka ba kham kong sal kalong ba don ba ya ka dikhut di suba po jong shlong ka bangi jule hoi ni ju pelong ke ji pukhut ke ji sar ke ji pukhut kham tam e man la ka sajan ya ka ba ki shlong kami di alam rồi lá cái banta cái gì cũng dong ni cái bagi jule kalong ba lang makan long ka thau ka jingi ka khut ka suba bat kani kalong tak ka jing tray dong bat ni sa pelong lu ika jing tray strong por ko magi strong ha ka atrik dong observat ku ba pikir ba mentalai na kalyang jong ka office jong ka district commissioner kala jet mah dekat office jong ka town sila jet ini strong jadi kum ka model village mentang ila sedang hiru ban snai gini ki waste collection center baki bru ki sutu bakim dei ban bret pathar ki plastik lani kilo ki jabo jaban kan dei bakim bu ki jaka baki dei ban bu kani kalau ban light nak ki jabo jong ki slong ka thau bat ban ra ru nang bata ki ko ki thia dong ka kubor ka bangadan ban ong kalong ba ni kwa dei ta ki slong ka jong ni ki paramar jan slong baki ju weiru ba ni don kam si sai ka jikut di suba namar ba ka jikut ki thia ka ka pa ba la do pidon ka spa ka tho pidon ki lak ka putit ngai la do pidon ka jikut ki thia mot ka sulok sa te ka ba kham kong san ka lom ba to gin ya sim ya ka ni ka benta ha ka bede ko khut ka suba ba kan man ra ru la ka benta ka ko ki thia